share ni ka new shaki parlok chongpi ki bampat yo i hello guys dan ka be video ba i brother dan bor gaming ong ba kansa pha message ba sa su ban la kai ke bru bampat kon kat pras nam senang te ho ni ngala la ba lo yo la se ka ni ka de na kai daw jong kita ro ngam tip ra ta hang ni ki bampat ko ta thalai hang ni kala tho ta nga pat ngala kwat ya kani tanga click ba hang ni 18 or above ta la se la dan ki no ki problem sa phila ban sa comment yang i ban phila ban message yang i bang ngar ngala ban batai spang kini dia parok sakawe ru la phim pat dap khat pras nam te persang ban click ha ka to ka bala tho 18 or about persang ban click ha ka to na ba yo la se kala ban long ya phi bang pat dap khat pras nam dakam pat long la ta sa comment sianga ba ngar ngan sa batai phi kum no ban cheng ski h jong phi ha ki id game jong phi ban share ya kani ka video thar thar sak parlok bakin